khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kur Dkhar ka la pynrem jur ïa uwei u bar jylla uba la pyndonkam ïa ka jait Dkhar, naba ym don jingïadei ei ei bad ka kur. Haba ïadei bad kane, ka seng kur Dkhar Jaintia Hills Central Body ka la ai ka jingpynshai halor ka jingleh thok u Ratan Dkhar, uba shong ba sah ha Ummulong, West Jaintia Hills, ban shim ïa ka jait Dkhar. U Ratan u dei uba la shah kem ha ki pulit ka East Jaintia Hills mynha ka 1 tarik u Risaw 2023, da ka jingïalam u Altaf Hussain, halor ka jingpyndonkam bakla ban shna ïa ki dawai jyrhoh kiba la tip kum ka dawai Phensedyl. Kane ka dei ka dawai jyrhoh kaba ju pyndonkam kum u drug khamtam sha Bangladesh. Kumta na ka liang ka kur Dkhar Khliehtyrshi Circle ha ryngkat ka Central Executive Committee ka la leit ban tohkit bniah halor ka jingshim jait jong u Ratan, bad lap ba u Ratan um dei satia na ka kur ka jait Dkhar, hynrei u dei u bar jylla na ka jait Sarkar. Ka seng kur Dkhar ka la kyntait ïa ka jingïadei kur bad pynrem ruh ïa ka jingshim jait jong u Ratan, bad bthah ban weng noh ïa ka kur ka jait Dkhar na ki kot ki sla jong u baroh. Ka seng ka la maham ruh ba lada um leh ïa kaei kaba la bthah, ka seng kur kan leh da kaba tyngeh katkum ki kyndon jong ka kur bad ka aiñ sorkar. Ha kajuh ka por, ka seng ka la pyntip ruh ba ka Central Body baroh kawei lyngba u President jong ka, u H.C. Dkhar, bad u General Secretary, u H.H. Dkhar, ka la maham tyngeh ïa kiba ai kot pynshisha ïa ka kur Dkhar sha kiwei pat khlem da ïoh bor na ka seng kur ban myntoi shimet. Bad ki dei ban weng mardor hashwa ba ka kur kan lap, khnang ba kin lait na ka jingpynshitom na ka kur bad ki bor jong ka aiñ.